Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka Brill Newtarp. Presiden yang United States Donald Trump hakasing palay ula berngem yaka Hamas badong bala da ka Hamas kadang yay beteng ban pen kenya ki kendon jong ka jingete so skular ban sange ya siat no sisendan ha Gaza Strip ka US kamdon lat chu lain na ka ban lej ban rung hino sendan ban pen yap do sendan yaki baro kani ka jing berngem ba shir kai jong Trump kalong hadin ka jingedan benta jong u ban lej kren pen yasuk ha pereng ka Israel ber ka Hamas da ka jinget lang jong ka Egypt ban pen long ya ka jinget kren yasuk bat ka jinget te sa skolar ha kategori utram men ha kasing baar jong kani katayo balalej uloong baka Hamas kala shimno ya ka kerdan jong ki katukat ni kirunar ba shirkhei ki bala bot nam ba bat kala penyap no ru ya ki katukat ni khat ba shirkhei jong ki te ki ken hon runat ki badan hapo upod usam jong ka jingkhmi jong ka ne utram ula kren shairu halor ka por yai sha jong u balada ka Hamas kamla ban bat iki kular ki bakala clay ha kapor baka US kadang lej ban pen ya keren ya suka pereng jongka baka Israel hapo Egypt namar kata utram ula ai por ya ka Hamas bakan bu no yaki tiar yakun jongka baro khanang baki iki baro kinlong ki biyaj bet ya renti balada ka Hamas kamle kumbala batha ka US hi daladi kan penkot ya ka Hamas klem da ai por ni ai lachu namar laong baka tanat pahara jongka Hamas kala yaine kat bala ban penti kenai ka syong suk syong san jong kipat ba hadin baki le no kilai yo ban keni ya ka borsin syar hapo Gaza hakikat pras nem balale ne ketika tanat pulit ru kala umno tang kumba katuk kat ni banai hadin baki spa jong ka Israel kila krup no ya kiba bonteli ki benta kiba kham he jong ka nong ba Gaza bat kala sedang ban lek thombor ki bor pahara jong ka Hamas da kiling soi